Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok jong nga sha kane ka channel ka jong nga kaba nga la ai kyrteng Kit Moto Vlog Life Vlogs. Bad ha kane ka video ngan pyni ïa phi ba ngan leit sha kane ka jaka kaba best bha, ïa kaba ym ju da kham don ba tip briew mano mano ruh. Te paralok, kumba ka kyrteng jong kane ka video nga la da ai hi da ka kyntien methang Exploring Mawlai. Kumta ruh ha kane ka video ngan pyni ïa phi shaphang ki jaka ba itynnad bha hapoh shnong Mawlai, ha kaba ki paidbah pat kim ju da kham tip lane bna satia shaphang kata ka jaka. Ban wat ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ruh ñiar bha ba kin tip shaphang ka jingdon jong kine ki jaka ba itynnad hapoh pud sam jong ka shnong Mawlai. Ban lyngba kane ka video phin ïohi haduh katno ka long kaba itynnad ka shnong lane kata ka jaka ba pitkai, jaka jahkai kaba kyndong bha jong pud sam jong ka shnong Mawlai. Ban mynta hangne nga dang ïaid lynti lyngba kane ka surok Mawsiatkhnam. Bad mynta hangne ka dei ka surok VIP road na Mawsiatkhnam shapoh Umroi Airport. Hangne mynta ngi i ba ka don kane ka PHC, OCSC Mawsiatkhnam sha ka liang ka diang kato. Man ka surok ruh phin i ka khuid ka bha, ka jlieh bha, ban kam sniew palat ka surok. Bad ïa kane ka surok dei ngi sa ong VIP road ruh dei namar ba bun sien ki heh ki haiñ lada ki hiar da ka flight hangtei hapoh Umroi Airport. Bad lada ki donkam ban leit kum sha ki thaiñ ïahuh ïa kumto dei, bun ki ïaid na kane ka surok kan namar ba ka kham bha, ka kham kylluid, lait na ki block ruh. Namar ba lada phi ïaid hangtei napoh surok Umñiam na Damsait na shatei, te ka block ruh ka jor bha na shatei. Plus nangta ruh ki surok ruh ki sniew bha. Ban kam long kaba suk kan ïa ki VIP kin ïaid namar ba ki ïa beh kam shrum shnong ei bad spah ki kham ïaleh standard ñiat mo. Te kane ka dei surok ba kham bha kan lada ïaid bad ka long shortcut ruh. Kawei hi dei paralok, lada ka surok ka bha kumne kan sngewtynnad bha ban ñiah bike ruh lane ñiah kali ruh kumjuh. Lada bha ka surok kumne kan peit ka jlieh smooth bha surok ruh. Te sngewtynnad ta ka leit kai ei ruh, tangba kawei kan kaba long important bha ka long ba ngim dei ban pynher palat pat pat kan namar ba ka surok ka rit artat, bad lada ki wan sa kiwei ki kali heh na shatei sha khmat pat pat te kan put lam ban sha ka jingmynsaw. Te kumta ka bha ba ngi ïaid ha kata ka speed kaba long normal. Ym shu ïa pynher khlieh bieit palat. Da kynmaw bha kan ta kawei. Nangta tang ban shu ïathuh khana ïa phi ruh khyndiat long, ka long ba ka shnong Mawlai dei ka dei kawei na ki constituency kaba heh bha. Ban tang ki shnong ki thaw kiba don hapoh Mawlai ruh ki bun bha. Ban ha kane ka lynti ba nga ïaid nga mynta ruh ki bun bha ki shnong, ïoh phi ong ba ka mar ïa poi ka Mawsiatkhnam ka poi sa ka Umrynjah, em tu te em, phi dang bakla namar ki bun bha ki shnong. Hangne, nangne mynta ka mon ngin poi sha hapoh sa ka shnong Umpling, lada ngam bakla nga Umpling Umjathang ki shu ong. Man ka don hangne harum hi khyndiat. Te mynta paralok ngi la poi hangne ka shnong Umpling Umjathang. Man ha kane ka shnong ruh ka la shnong hi ka la don kumba 300 400 ïing ei, lada nga shu antad ma nga kan. Te hynrei tang ban shu ïathuh ïa phi khyndiat dei. Ha kane ka shnong ha u snem 2012 nga la pynlong ïa ka jinglehkai pynleh la tynrai. Ha kaba ngi pynlehkai ki jinglehkai kiba tynrai bha naduh ki mawpoiñ, ki soh tyngkoh, ïa im tu ter ter. Ha kaba ngi ïa khawai shnong ruh ha kane ka shnong kan. Ban ne ïa ki jinglehkai hyndai hyndai jong ngi ki Khasi. Namar bun sien ngi la ïa klet ïa ki jinglehkai tynrai. Ban ïa kata ka video dei phi lah ban ïohi hapoh ka channel jong ka YouTube channel jong ka Seng Pyrkhat Production Channel. Lane SPC, phin da shu search with Seng Pyrkhat Production Channel. Pynleh la tynrai kumno phi lah lap hi shaphang jong ka video. Ban ka long kaba sngewtynnat hi ha kaba la shu pynlehkai hi da kata ka channel, khlem ka jingkyrshan na ka jong kiwei ruh. Te wat nym ïakhlad ban sa ïa peit bha ïa kata ka channel mo. Te mynta ngin ïa beit shah shah noh ban poi sha kata ka jaka ba ki thew ba ngin leit mynta mo. Te mynta hangne ngi la poi hangne hapoh ka lad ban shapoh Umphrew. Ban nangne napoh surok main road beit ngi hap khun sha ka liang ka diang. Ban ngin rung ban leit shapoh Umphrew. Tangba kynmaw mo kane ka surok hangne ong ka sniew bha. Ka sniew haduh katta katta ban ka riat bha ruh ka long pynnoh bad pynkiew bha. Man lada dei ba phim da mlien ban ñiah te kan bha ba ïaid pyrkhing bha kan. Hynrei te ma long wat ma nga hangne ruh nga ïaid suki bha jai nga pyrkhing bha namar ba ka surok ruh ka sniew bad ka long lam pynnoh bha mar ïa rung hangne. Peit sa ka jingsniew ka surok. Ish, ka long palat. Ka long jynjar bha namar ba ka turning ruh ong jingkhun ka long jylliew bha ka rukom khun ruh. Sa ba ka khoh bha ka maw ïa ruh te. Ha ka jingshisha dei kane ka surok ka bha dei ka bha ïa namar ba dei ka surok rong. Man ha ki snem ar snem lai snem mynshuwa nga la ju wan teng ïa shane jaka. Ban ka surok ka bha ïa ka biang ïa hynrei hangne mynta te ka sniew shaba palat ka surok ne te bad lada dei ha ka por ba slap. Lei ka mon thikna kan long ktieh bha kane ka lynti hangne. Ban kan long syntuid ruh. Khamtam lada ñiah kumne ki sport bike ki jong nga mynne ba kine R15 version 3 lei ki long pyndem shakhmat ne. Ka kham jynjar bha khamtam lada dei ba shong sa iwei nadien lei. Khamtam nga kane ka video mynta ruh nga ïa wan lang bad i para trai jong nga i para khatduh jong nga bad i shong nadien. Ka kham long jynjar bha namar ka jingkhia jong i na shadien dei ka la khynñiat lut ïa nga shakhmat. Peit sa ka jingkhia ne o ka jingsniew surok ne ka la long too much. Tangba wat la katta ngi hap ban sngewnguh ïa pat hi U Blei namar ba ngi shane sha sor ngi dang ïoh surok ba sniew ruh kum ine. Hynrei ngi dang kham ud hi hynrei lada ngi pyrkhat sha ki nongkyndong. Te jaka te itynnad bha. Te da ngi pyrkhat kum sha nongkyndong ne dei. Kiba kham sniew shuh shuh ban ïa kane ruh dang don hi. Te to ngi la ïa bit noh shakhmat ngi la poi ka surok ba kham bha kane mynta te. Te paralok mynta ngi la poi hangne hapoh pdeng shnong jong ka shnong Umphrew. Man hangne te ka dang long kyndong bha ka shnong te mo. Ka dang long kyndong bha ban dang shu antad ki ïing briew hangne ruh ki dang don ym palat ïa ka 300 ïing ei. Ki dang duna bha ki ïing briew hangne ka shnong ruh. Ban ka dang kham long bha shapoh kyndong ruh kumjuh. Te mynta ngi la rung nangne napoh surok Dewbylat kumne ban leit sha ka jaka ba ngi thmu ba ngin leit mynta ba ngan pyni ïa phi kan. Ban kane ka shnong dei ngan tang ban shu ïathuh ïa phi. Ka dei ruh mar syndait bad ka shnong Umroi. Ka don mar shiliang. Kane hangne ka la dei Mawlai constituency, te shiliang pat ka la dei ka Umroi constituency. Ym dei kan shiliang jong kane ka surok, hynrei shiliang ka don ka wah kan. Kata ka wah ong ba ngin leit mynta ba ngin leit peitkai mynta ïa kata ka wah. Ka dei ka wah ba heh bha. Ba heh itynnad ruh itynnad bha kata ka wah. Ban kawei kaba nga leit khnang hangne dei ka long ban pyni ïa phi shaphang kata ka jingkieng kaba kham pawnam hangne hapoh Mawlai kan. Ban kata ka jingkieng dei ka long ka ïasyriem bad katu ka jingkieng Syntu Ksiar kaba don hapoh Jowai. Namar ba ka dei ka jingkieng ba shu tiah da ki sainar bad ka bym don paia satia bad ka dei katu jingkieng ba shu ong jingkieng ba khih doi doi. Ka dei tu bad ka dei ka jingkieng ruh kaba jrong tam hapoh Mawlai constituency. Te mynta hangne ngan parking noh ïa ka bike ka jong nga hangne ka jaka namar ba nga i ka lei surok khyndew palat shatei. Te ngam kwah ban ïaid palat duh sha rum hynrei ngan ïaid noh da ka kjat te nga dang peit jaka pynïeng noh ka bike hangne. Te to mynta nangne pat ngan ïaleh ban ïaid sa da ka kjat namar ba kam jngai shuh re tang khyndiat tang te rum ïa la poi artat. Te shu ïaid kai sngewtynnat da ka kjat ban khnang ba ma phi ruh ki nongpeit ïa kane ka video phin ïohi ba kham bha shaphang kane ka lynti ïaid ïa kumto ruh bad ïa ki jaka ïa ruh dei phin kham ïohi bha. Bad lada jia ba phi wan kai hi ha kano kano ka por ruh phin kham suk kein ban ithuh ïa ka lynti lane ban ym jah lynti. Dei te to ngan shu ïaid beit noh da ka kjat hangne shakhmat. Nangne dei lada ngi khongwei shatei te ka liang kamon ngin i kitei te ba long madan te ka dei ka skul. Kata ka la hap Umroi kein katei. Te mynta hangne pat ngi la poi hangne jaka i Saitjaiñ. Iba dei ruh i jaka sum ba la shna kyrpang hi na bynta shynrang bad na bynta ki kynthei. Bad hangne ngi shu ïa sum kein ki briew ïa kumto ïa namar ba dei ka um ba mih na Umpohliew. Mynshuwa por ba dang shna nyngkong kane dei ka stai ba itynnad ma. Mynta te ka la kham rim ban ym dang ïa repair ïa mat ka da. Te to ngi la nang ïaid shuh shuh shakhmat mynta. Ban peit ine i um na la nangne ba tuh ine te po ka jaka sum mynta. Long itynnad na ka long kumno ka long itynnad te. Te to ngi la ïaid mynta ine i lynti ïaid kjat i ba rit. Ban ngi dang hap ïaid shuh shuh shakhmat bad hangne te la poi artat hi ta ka jingkieng kaba ngi thmu ba ngin leit kein. Hangne ka don sa kawei ka lad ban leit shapoh ka diang bad kamon te. Hynto dei ne shane ka diang te ngam da tip mo ka poi shano. Hynrei lada phi leit shane sha jingkieng te phi hap ïaid shane kamon. Te to ngin ïaid beit noh shane ka liang kamon nangne. Ban ïa poi noh sha kane ka jaka ba ngi thmu ba ngin ïa leit mynta kan. Te mynta ngi la poi hangne kan hapoh ka jaka ba ngi thmu ba ngi leit naduh mynne. Mynta la ïaid lyngba kine ki mawkyndur bad hangne ngi poi ine ka jingkieng kan. Ka jingkieng ba shu tiah dei ka sainar bad kaba poi sha ka diang kamon ei. Teng teng i tieng ban ïaid ruh. Bad ka jrong ruh ka da jrong bha bad nangne na jrong shatei shapoh ruh ka jrong bha. Bad ong ban antad te ngam nang rit antad thai la kumno te 50 phut i dang shu antad ma nga te. Nga tharai ka jingjrong nangne na jrong shapoh kan ban kan ka jingkieng i te ka jingjrong lehse ka don hi la kumno 60 phut i. Nga shu antad nga hait ka shu siang na ka lyntang siang na ki tin bad ne peit tu tu nar. I ma dei bu la dikut. Peit shu la dikut, oh, i shyrkhei phi. Te to to nga ïa biang ne ki artat doi pa doi sha ka diang kamon ka diang kamon. Bym lien te ki tieng phi ban ïaid ngan te. Ani ne ruh la dikut wei u nar peit. Ïa ka jingkynmaw jong nga te rim te ka la kham rim hi kane ka jingkieng. Te i ka um kaba heh bha te ka um te te. Heh ruh ka heh, jylliew ruh ka jylliew bha sha neng te. Bad kane sharum, bad kane ka tuh sha sharum, bad kane ruh peit tuh jylliew ka jylliew bha. Shu mut noh ba mynta ka dei ka por ba tlang ba dang rkhiang kan por bei lyer mynta u bnai March kumne. Ba bei lyer i kumne te ka mut ka long tyrkhong beit kan. Hadien te ka um ka dap beit i kine i. Ka dap shaduh shatei shapoh ba long sanyum i te rong ka dap lut ka um. Lada por ïur por ba heh wah kan. Hadien mynta ba lyer kumne ba dang prem kumne te ka kham i long tyrkhong hi. Kham duna bad nga ruh nga wan khnang ne khnang ba ngan ïoh leit kai duh shatei shapoh. Kane ka wah dei paralok ka wan lyngba na bun bha ki wah duit barit napoh ka shnong Mawlai. Khamtam na kine ki thaiñ Mawtawar kumto. Ban ka pynlong pat ïa kane ka wah ba kan heh bha ban kan itynnad bha ruh. Nangta ha kane kawei ka nangne pat dei sharum. Kane ka um pat kan tuh shapoh sha wah Umrynjah ma ngi shi khon. Shatei sha Umrynjah na Umrynjah sha kan poi lyngba shapoh Dwar Ksuid ïa i ter ter kumto. Sha te kan ïaid shapoh Ri Bhoi pat kan. Nangta peit te i bah i ba sa jaiñ nangtei. Peit sa ka jing i bang kyrkom lem pat jaiñ nangtei ruh. Ban da dei ma ngi sha sor mo mynta ki ïing ki la seng tiles ruh, da dei ba ïa lympat jan te ki pait phi tiles ruh. Ka pjah ka ong. Ka pjah ne ka syaid ka ong. Ada peit ki rukom ïaid kitei. Namar ba ki la ïa kham mlien ban ïaid shane wat la jingkieng ka khih sha ka diang ka mon im tur ka podoi bha hynrei ki ïa mareh beit hangne. Bad ka kit sa ka jaiñ song shadien pat. Shi rukom ong nga itynnad ba kane ka jingim jong ngi khynnah nongkyndong namar ba wat la ki dang rit ka rta ei kumto ruh ki la nang ban trei ban ktah hi ban sait ki jaiñ ki nap la jong ei ban pynsuk ïa ki kmie ki kpa jong ki. Ym kum ki khynnah sha sor ei la shu lap miet tang ha ka mobile naduh kiba dang rit haduh kiba la heh ruh kumjuh. Nangta haba phai sha kane ka jingkieng pat ïa kane ka jingkieng dei la da bakla ma nga la shna u snem 2014. Mat ba plie paidbah ïa kane kan kumba nga shem hapoh ka kot khubor. Ban peit ka rukom shna ei ki la shu tied kine sainar ba rben ba dei. Bad la shu pynngam hangne hapoh khyndew. Bad la teh skhem bha. Ki tbit phi ki nongshna da pyrkhat te shi rukom. Ban la kata snem ka la neh kane ka jingkieng kumne. Te ngin ïa peit ne mo nongrim hangne ruh la thoh, providing assistance for renovation of wooden footbridge at Umphro village. Ha u snem 2014 kan bad kine ki long jingmana, lane ki jingmaham kan ba ym bit ban ïa ber dawai lane ban pynpait bilor hapoh jong kane ka wah ei kumto. Bad lada lap yn fine syndon 50,000 syndon. Te best bha kata ka rukom ai jingmaham kane ka shnong te. Ban kan bha shibun ba ki shnong ruh kin pynheh ïa ka kuna khnang ba ka shnong ruh kan ïoh fund. Bad ba ki nongleh kam bymman ei kumto ruh kin kham pyrkhing khyndiat bad kin pyrkhat bha arsien kin shu bynne ïa ki kam ban long ban pynkheiñ ïa ki adong shnong kumto. Namar ba ka fine ruh ka la sngew ma te. Te paralok mynta nga la poi shane shapoh jong kane ka wah shane ba long phlang bha. Bad peit ka jingkieng ruh ka jingitynnad ka long jrong bha dei. Peit sa. Nangta hangne hapoh ruh ki don ki dieng thang ki maw byrsiew ki maw pyllon. Hangne lehse ki briew ba wan sait jaiñ shane ei ki shi shet ja shet jingtah artat hangne. Nangta ka jaka ruh ka long itynnad hi kane ka rukom long kine ki phlang hangne ki long khuid bha. Ym shi ki jaka ba dap sang na ki bilor kine te hangne te ka kham i khuid. Lehse ki dei ki briew ki dang duna ba tip ïa kane jaka ïa ka daw dang duna kiba wan kai hangne jaka im to. Nangta ka um ruh sa peit ka jingikhuid. Nga ngeit ba ha kane ka wah dei ki doh um ruh kin bun bha hangne. Namar ba ka um ruh ka long sngur bad ba ki maw i ruh ki bun hynrei ki doh um im tur kin kham ïoh krem bha ban shong ban sah ïa la jong. Peit sa ka jingsngur ka um itynnad bha. Nangta lada ngi peit ïa ka jingkieng ruh dei hei ka jrong itynnad bha nangne napoh. Ka long wonder bha. Ban nga tharai kum kine ki jait jingkieng ki la kham duna bha ki shnong ki thaw hapoh Ri Khasi jong ngi la ïoh sdang sha kum ki nongkyndong bah. Te ki dang don hi hangne hangtei. Hynrei ban ong kum ha ki khapsor kum ha ki shnong Mawlai kumne te ki nga tharai ki la duna bha phi. Ban don ïa jingkieng bad nga ruh ngam ju kham bna shuh ba kin don kumne ki jait jingkieng. La tang kane kawei hi kaba ïoh ruh ïa ka nam jingkieng ba shu teh sainar ne jingkieng ba khih doi doi kaba jrong tam. Nga ngeit ba kan long ka jingïaleh kaba shyrkhei bha ïa ki khynnah kynthei kiba im sha sor Shillong shatei ban ïaid ha kane ka jingkieng kumba ïaid te kong da kaba rah artat ïa ka jaiñ sait la jong shatei shadien kumtei. Ïaid ruh khlem da bat ïa kino kino sainar sha ka diang ne sha ka mon ruh hynrei ïaid beit kumba ju ïaid lynti hapoh surok. Kumto beit ka tharai kan long kaba eh bha ïa ki khynnah kynthei sha kiba im hapoh sor kan ba kin ïaid kumtei mo. Te mynta hangne pat nga la dep law ïa ka juti la jong ïa kumto ban nga ïaleh pyrshang ban ïaid kai noh ïa kane ka um shaneng ne shatei shiliang kan. Peit kai ka long kumno. Ka um te ka syaid ka sngelong sngewtynnat ban ki maw shapoh pat de ki long btuid hi kine ba don hapoh ban lada ïaid ruh ngi hap ban ïaid bha khnang ban lait na ka jingsngewtuid ei. Jylliew te kam da jylliew re hangne bynta ka shu poi tang hangne hapoh khawah jong nga. Hynrei ka syaid bha lada dei ba wan ban jngi lane ban sum ka best bha ka um te. Ka sngaid bad ka long khuid bha. Nga shu kynmaw bha ïa la jong ba ka por pat da tung grinder machine ngi shu pyndonkam beit da ki maw ha por ba ngi tylliat tung tap. Nangta kane ka wah da peit ruh ka sngur ka itynnad bad ka heh bha. I kwah ruh ban stay sha jan tang ba ngam nud pat namar ba ïa lade ngam nang ban jngi. Te ka daw nga tieng. Nangne pat dei ngi peit ngi i bha ïa kane ka jingkieng ba ka jrong ban ka itynnad ba ka kynjang ruh ka kynjang ba lehse ka don la trai 50 60 phut da shu antad ma nga te. Ban hangne jaka ne ruh mynta ki maw ki bun bha namar ba ka um ruh ka la kham byrngat noh khyndiat. Trai da wan por ïur te kan heh bha nga ngeit. Nangta hangne pat dei ngi dang ïohi ine i bah ba i dang wad da um bad i da khlieh bha suki jai ki maw ïa kumto ruh khnang ban ym pynkyndit ki da um lane ba kin ym phet noh. Bad i da pynleit jingmut bha ruh ha kane ka jingwad da um ka jong i. Nga ngeit ruh ba jan baroh hi ki shynrang kin ym lah ban lait na kane ka kam. Namar ba ka long ka habit jong ki shynrang lane ka jinglehkai jingsngewtynnat ka jong ki shynrang. Namar ba tang shu la poi hapoh um hi kumne ki shynrang te kin ym lah lait ban wad da um kumne wat la da dei ba ïoh tang iwei ne ar tylli i makna ruh ngi sngewtynnat ngi sngewkmen ngi bad ngi sngewshongshit beit ban ïa wad da um kumne. Bad ka la long kawei na ki kam byrngia jong ki rang hi jong baroh. Nga trai ine i bah i la ïoh doh i trai namar ba peit te i rah i bilor te hapoh kti. Bad i buh lehse i buh doh hangte. Ym ngan ïaleh pyrshang ban pan mo no te bilor ngan peit i la ïoh doh katno tylli ei. Hangte hapoh bilor. Tangba mynta te ap shuh kan ngam nym pat pynthut namar ba i dang khlieh bha jai te ki maw hangte. Ïoh jia ba don dohkha ban i lait phet man dei ka la dom man ïa nga. Ym sa pan ba da la poi kham ngan ïa jan jat. Tapni se, pyngat. Yo. Yo, tapni. Peit kine ki da um ba ïoh ine i bah. Wei ar lai tylli ki don ïa hapoh. Te ta ka daw i la kham spuh sam rkhie bha ka dor khmat jong i ruh. Hooid nga tip i long i barit. Tangba ka dei ka kumba ong mane ka dei ka jinglong jong ngi shynrang kan. Dang ïoh tang khyndiat ruh dei. Ngi long phuh kmen phuh sam rkhie sngewtynnat. Kata ka jingleit um ka jong ngi. Hooid ban bam ne te ym dap te ym dap re tangba sngewtynnat peit i la ïoh biang siwei. Biang nga dei ka rukom kem. Ito. Kri ma dak ti. Nga dohkha ba don da bor um dei mat na. Khlieh sha ma. I ba don sa tap biang ma. Sa ko. Siang ma te. Mynta hangne pat kumba la long saw tylli ba don hapoh bilor. Bad poi shing shibit jai la ïoh ban thang la ïoh ban sdiah. Oh, enjoy. Te nangta lada don mano mano ki na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka video ka jong nga kiba ju smat ban tong doh ïa kumne dei. Sa da ïathuh khana lang kein hapoh comment section jong kane ka video. Katno tylli ki doh phi la ju ïoh ha por ba phi leit tong kumne ei ne leit wad doh kumne ban na kano pat ka wah. Sa ïathuh lang kein khnang ba ngin ïa kham sngewtynnat kham ïa ïoh paralok lang. Ym ba ju ïa sah marwei ta kumne tang ma nga ba ine i bah ba ïa tong doh hangne mo. Kawei nga pynkynmaw ïa phi paralok ba sa peit khnang ïa ka cinematic video jong kane ka wah Umphrew kaba nga la buh ha kaba kut eh jong kane ka video kaba mynta mo. Te paralok, ka por mynta ka la 4 baje. Wan ban shong slem shane ruh kam long hi ïa nga namar ba nga ïa beh kam khyndiat. Te kumta nga ïaleh ban khreh ban leit phai noh artat sha ïing. Hangne ban nga trai katne ruh ka la pyni bad ka la pynhun hi ïa phi ki paralok parajor ba peit ïa kane ka video ka jong nga ba phin i kine ki jaka ba itynnad kumne. Te paralok, mynta nga la poi artat ha ka bike jong nga bad nga sa tang ba ngan leit phai noh sha la ïing. Ban nga ngeit skhem ba ma phi ruh kiba peit ïa kane ka video ka jong nga phi la sngewtynnat hi ba ïohi ïa kane ka jingkieng Umphrew kaba ym ju da kham tip bad ba palat. Hynrei lait noh tang katto katne. Ban sa da kynmaw kein ban share ruh sha kiwei ki paralok jong phi khnang ba kin tip shaphang jong kane ka jingkieng. Bad sa kynmaw ruh kawei ban peit ïa kane ka cinematic video kaba nga la edit pynitynnad bha hadien ba la kut jong kane ka vlogs ka jong nga hangne kaba nga la tyrsad lang hangne. Te tang dei kine ki kyntien, nga ai khublei ïa phi baroh khoit ki paralok ba peit ïa kane ka video ka jong nga. Sa da like, share bad subscribe lem ïa kane ka channel ka jong nga. Khublei shibun ïa phi baroh.